Hadian ki babun ki jingsha kin tha bat sha kin tho jong ka skulbah University of Science and Technology Meghalaya ki pulit jong ka pan bazar bat special task force jong ka jylla Assam hinin gamiet kila kem no ya Mahbubul Hoque Chancellor ka skulbah University of Science and Technology Meghalaya na ka yeng sa jong ka badan ha Guwahati ya ka daw tin rai ka jingsha kem jong ampatla bantip tikna Hinray kitilong kubor ki yathu baka jingsha kem jong kadai na mar ka jingkno le thok hakapor ba pinlong ya ka examen CBSE jong ka class 12 physics ha ka ni ki school kabadon ha ka jilla Assam bala pinya da ka USTM kuman shupin paw hangni ba ka school ba USTM kadai ka ni ki school ba shimet kabala paw ha ka jilla bat ha ka than shate lam mingi bat kadai ru ka baju sha kin tho bat sha kin tha nakapor shakapor ha menteri rangba ka jilla Assam u Himanta Biswa Sharma nadu ka jingshlai ka Assam badai na kadaw jong ka jingti khendaw ha ka tega school ba ki samla ki balada puli na ka tega school ba kimla banthep kam sarkar ha ka jilla Assam ka jingkno ba ka tega school ba ka shnai ka khirdop kum ka meka ka badai ka jaka ba khut kat kum ka jinget Islam khamtam ka jing a ye ki sernot thok shiki samla puli wat ki ba pendep ye ki kerdan PhD bat chibon ki we ki jingkin tho na u menteri rangba ka jilla Assam